Lada phi sngew tension ei ei, wan beit shane mar nga lei. Shong beit marwei, ring mynsiem beit, phin jah ka jingtension ruh. Yes. Right or wrong? The main thing you should understand. Okay. Kane ka dei ka Mukhran Resort. Wow, I feel fresh air here in Mukhran Resort. Kane pat ka jingïalehkai ka dei mynta ki khynnah mo, kiba 12 snem shapoh. Ym dei mynta ki adult, mynta ki khynnah. Feel good, bro. Wow. Kumno ki nang ban ot kumne mo. Wow. I love the place. Wow. Welcome design ni ka ïing te la itynnad shisha mo. Te ha ka por khim step ruh ïahap bha ban wan kumne. Dip coffee kumto mo. Pyngngad mo. Te kane jaka, te kane ka Mukhran Resort. Ki khot Mukhran Resort dei kane jaka. Yes, yes. Okay, te kane Mukhran Resort pat ka dei ka free hi mynta mo. Ki dang ai free, te mynta public ruh ki lah ban wan hangne, ki lah ban wan kai ruh. Hynrei pat ban sah ïa kane ka ïing pat ki shim pisa mo. Khamtam kito ki tourist mo ban wan sah kai hangne ki shim pisa kita. Oh, shim tu mula wat. Shim tu mula, tu, tu, tu. Okay. Kane? Yes, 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 yes. Okay. Good, good, good. Kane ïa mula. Kumne kai. Shong mei ne khop kumto. Jadap kumto. Ot kwai, bam kwai. Ïa hap kum ki tymmen mo. Te hangne pat ngi la poi ïa ka Marngar Lake. Let's go, ïa peit shapoh ka long kumno. Hooid, kito kiba sah shane sha Bhoi te ki la ïa poi lut shane Marngar Lake mo. Hynrei kito kiba sah sha jngai mo kum ki Shillong, Sohra ïa ei te kiba poi shane Marngar Lake te. Kumne mo ngan pyni ïa phi. Te mynta ngi la poi Marngar Lake. Te ka jaka ruh ka la heh hi, ban wan leit kai ïa ruh la itynnad hi mo. Te ban shong bud ngi ïoh. Ka um ruh ka la heh bha mo hangne. Ka lake. Baroh ki park mo. Hooid. Oh, I love the fresh air in here, Marngar Lake. Then how do you feel? What? I said, how do you feel? Ah, yes, bro. Yeah, yeah, nice. Wow. Lei shong marwei kumto. Sngewsih samla na. Wow. Sngewbha bha tal er. Te mynta ngi la poi ha ka bridge jong ka Marngar Lake. Yes, Titanic. This place is quiet and peacefully. Lada phi sngew tension ei ei, wan beit shane Marngar Lake. Shong beit marwei, ring mynsiem beit, phin jah ka jingtension ruh. Yes. Right or wrong? Yes. That's the main thing you should understand. Okay. Hadien ba phi la dep ban dih um na bottle plastic nam, phi leh kumno? Dustbin is always available here. Wow. Correct, no? Nice. Always. Dustbin. Okay. Shuwa ba ngin bam ja, ngi hap duwai shuwa, kaba long kongsan duh ha jingim jong ngi ki briew. Te mynta ngi la poi sha ka American Park. Just kidding. Ka dei tang Children Park mo. Sorry. Te kumno ka, ïoh, rukom. Te, hane ka park ïoh kane mo, jingïalehkai. Ka best plan. Tang, tang. Let's go, enjoy, bro. Slip, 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 slip. Slip ïa la. Te leh kumno? Haba kata kam slip te. To, thiah noh. What a beautiful place. Te tang katu hi mo. Namar ba la lut battery jong nga mo ka dang. Sorry. Oi Albert, mynta sngi lehkai shano? Mynta sngi? Nga kwah bun jaka ba lehkai ba best, ba best, please. Lehkai shano, please. Ong to ong, please. Just follow me.